ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong Ka MLA Jong Kaseng Congress na East Shillong constituency ka Dr. Maisel Amperin Lingdo Kalaong bo Dr. Mukul Sangma ubala keo shadow ka Kardan Menteri Rangba nagajing petin lenti bat ailat sbun Jong Kaseng Congress day shu bandang raha hanrei ula deban ailat no sakiwei kat kum kajing bet ka parti Hagajing keren bat ka Dr. Amperin hakakat waiteri ubna risau arajar arpuwei kalaong bagajing le jong Dr. Mukul kalabo ya kajing subas neu mat ka parti kan sakali na u khanang ban yo ya kajing shine na lor ba ula sha khot hajer ru sa New Delhi ne ka benta ban yepen bet ya kano gono ka jing bam ya snotho jingmon hapo ka parti Hagajo ka por ka Dr. Amperin kalaong baka jinyakhi hapo ka sengsan perthai kamdei tang hapo ka seng Congress hanrei ka ne ga jujiaru hakiwei ki sengsan perthai ngin patwa bagin ya khanai kita kikam nomor kidang don ka tu ka ni ki report ka mapi yu ilang ka perthai ko wei sapang kata ka suspiciousness mo ka jing perkhat ka jing Sengau bau Dr. Mukul persang manlek ni tai ti ingin ya fix wa ya kata apa ya dangila dep fix ya kata apa ya ingin la ya kelima khamat yu ya ka ai ka kam ka bule tingin sia keren pat namar ka kongres kam dei ti tang jong ka wei ye dei ti jong ku tang ka wei briu ne ka wei ka family kongres parti ka dei jong pata man nginom sya ya ni no ban thombo dingi bakwa ban mi mla hidu ban bat tang mangi nginte som ya la ka joka yang ndang ila de bi kren shwa padu tra ngimpat yo la ban kren ni ka kam padu namar lala ka jong ka jing pekre ni sha is ka sil sing don atli ki by election kumbaka long mentahi ngi ko pan concentrate ha kini ki atli ki by elections ka don sa kawai sha raja bala de ti ni kan sapoy ka por mangin saya kren bat la da don menu ba ban thombor na po bat ban penjat ya ka parti jungi pitarai ngin chusna nginum syaru namar ba khatu yo wai ngi wan hang ne om bangin ya kaja para mangi ngi wan hang ne ban sakri upat ba bat ya kata ngin sakri upat ba ngi pet upat ba hakmat tam jong mano ru dan mano bade utrai jong ka parti ko jungi ni baro ngi de gitrai tingin saya pet ingin dalaya dep ya kren shwa bat tingin ya pet ya ka ai ka babaha ka bawule ne ka sneo ka bawule ban ngin hapan sim action la da don kono ka jing penpau ka basa jong Dr. Mukul sa dari ka dei ba le se kis Dr. Mukul sngo ba udon ka tu ka ni ki kam ki bo uhap e kren le se ki bo usngo klem simlem ya kata ka jing sngo jong tingi kum ka parti te ka de ka democratic party te ka parti ka ba para mangihing ini banya penbet ada don kono ka jingwit ka jingwo te ka jing syakhat jung sa thi te ka dei bet kata ban ong ba ban sngap lem yo don kono ka jing bakla na kalian ka jungi klem petip yu yo kono ka kam ka bangiele tin re ulale ulawan ban don kono ka kendrum ka kendam ti infighting beli pikiran tang sepang ka parti jungi Kimud bonong yang haki UDP don infighting don mahi kan PUI don laingot saungot kikmat ki bami into pejaga NPP kado bayo bor bayo pensna serta ke NPP ke BJP yo semua bodon arkerteng kita gi banlong chief minister tu ka kita ka infighting kene kadai ka kadukam long rukam man hi jong ka politics jongi ha kane ka jela jongi ka ba compare ni gi jela ngidei ki nong snong ki budget ya ki brief shimet kata kadai ka bang UI judan kata ban ong bala dalet mu candidate sa kawai ka parti kumni kumtai it's personality election ti infighting ka don haman la ka political party pi ngamnget pi batang kongres ba infighting tamba kum bakalong ka kongres kalong ka biang ba bi ki leaders ti ngi sya kham kan tho mangi two bulls in a pen mo artli ki masih ya dur hakawai ka sem abaya don artli ki masih ya dur hakawai ka sem te kan don bet se kum kata ka snow penya ka party UDP por baki pelong ya ka presidential election jom ki hadin ke jing club no ascendant jogi Dr. Dor ko parloy ki don lain mate kita ki bayadur
Ti hang ni ru ki adur hiken. Tabaka syong hangi ki MLA, ki MDC, ki banong ki kenchwa. Bat kumbaka julong hi la da uwe ubre la syong ha ka khet. La bun snem ai la lem ki we de bun syong ha ka khet. Namar ngihap ngap ya ka surupat ba la do pat ba uong ba. Ngim kwa yu e na ubi na ka e na ka bi. Tingi ngiyan ta kata ka system bat ngingit ba ladang i ai lat lem ya ki we pat ru bakin. Ai ya ka jing pentai jong ki ai jing mut ban pentai ya ka party. Ti ngatharai ka it should not be a problem. Should not be a problem but Dr. Mukul la daw hit hok ya ka party un syong un ngap lang namar mentang idon ka team ka bahe. Ki bonti ki senior leader sa ka party jong ni dai tang Dr. Mukul bolong senior. Ula bande senior mo ngila burom yu ukat to de ka kongres ka papalong chief minister yu dai ban klade kata. De ka kongres mentang ka papalong CLP but leader of opposition dai ban klade kata. Nada udang kelat kita kita kamu udah ubri simat bukuat tang jing mentoy simat ken ngom ni naya keren ya kata kakam namar lada kwa bantung dalade yalade hakano kano kakam bahe yo phil long ba phil break kakali kanra lukat ya badon ngi long kinong tray jong kapati ki bangets ne ki ba pentai ban ngim kwa ya kano ngim kwa raha ya kano nada kapati ka ibit ingi ban simti ya kano ka kam ka kum ka jing ibit ibiang jungka ngile ndray ban syukwa raha ban batsa ban klon marway kato ka isi